kublai sibun perlok bi te komu breu bala yo sibun kijing sibun ki ba lajia kijing ki ba lam kabang ki pai ba kilamat hapo kijing sensiar jong kene ka Sarkar MDA 1 MDA 2 te pai ba bi menta akwa ban kren khandian ban pen pawel jong sur khandian halor ka jing khlem no jong ka MCCL ka Jakash Nadu Bilad hapo sora te pai ba bi balai ngakwa pawel jong sur akwa namar ba yole se kane ke sur kandai ka jing pen kan mau ya ki pai ba bat ka jing hikai ru kumju ya ki pai ba ki bam persuthu ya ka jing hapo jela bat ki bam pet itu ya kine kiseng ki besensyar ya kane ke jela ke jungi khnang ba balai ba kinang ban perkhat seni bha ba yano kin hab ban cheni nang ne shakmat namar balai ngong kumne perlok balai ngapen paul jong sur halor ke jing khlem no jong ka te ka sora Cement Limited kalong kumne perlok namar baki babun ki perlok jongi ki pai ba gari kasi hadu kat kini ki sngiru kimpat itu kimpat kidang pensarong kidang ya ro obai ya kane ka sarkar ya kane ki seng ki sensyar hak sarkar regila de pen skuthu ka ai ki jingun toy ka bakine ki seng ki bidon hak sarkar kila ban ai pai ba haba wat ya kane ka karkhana Snadu Bilad ka ba lasna khnang ba kin yo jingun toy ki pai ba jung jela khamtam ki nong song snong jong ka sora mo ki ba layo ban tre ban kata hantu bat kumjuru yang iki khasi yang iki pai ba jong jela bangin yo ban thi de simen ban thi de do Bilad khamtam ka do Bilad jong ka sora lai ka de ka do Bilad ka ba hanrei kane ka sarkar kamla watang ban penne ban pensa ya kane ka karkhana Snadu Bilad ka kloy ban pendu pendam no ya ka te habas ngap ya jing pensai jong kane ke sarkar ki ong ba kila ya keren shwa bar kinong tre kila ya mir jingmut haswan pendu no ya kane ka karkhana oi kinong tre la se kila menjur ya kata balai ki menjur namar ba phi ka sarkar phi la kular ban ai ki ya kata ka bai khublei kti ya kata ka bai ai khublei khaddu ya ki dak pisa dak song pisa man pet kemen pen hun ya ki hanrai tur tepat baki babun ki ba kwa ban yo jing toy na ka karkhana Snadu Bilad ki menjur ya kata namar balai ba ka jingdu no ya ka karkhana Snadu Bilad sora kalong ka jingdu nong ka bakrau om tang ye iwe arngut rei wat ya ki pajba jongi ki bijusut nat ban snaying da ka do Bilad ka penmi na po jongka sora Shera Punji Limited ka jongka MCCL te pajba bi ka esu bangin ong ka ba ni de ban skuthu menta ka sulong bitang ka ne gawe hato ngidang la semu ban chenia ya kane ka sarkar ya kane ki seng bidon hak sarkar habawat ya kabla don luparu kamla ban penne hato ngindang chenia hato ngindang kermen bakandang wan ra ya kita ki ya ki kam kilat pedio kam pedio jam yang ki trai muluk yang ki nong mikhalia kala ban wan ra trai habawat ya kabla don no ka kloy ban pendu ban pendam no ha ka khadu em perlok
ke ke bakin le gini ong kalat ke ban penyai ya ka ya ka sensar ke darom kin penyai be satang da garam bat satang da ka ba pen he ya ke khajna jongi kinong snong apo jong jelam khlia na ta dau perlok ngong lada ngim kelati keladem mentaong tu da tip ya gani kawai ba sisin kasngi ukhau menta phithi da gador ar san pho sikilo gador sau pho sikilo sa sikala sa sitem biang kanwan gani sarkar ukhau unsong dor sispa sikilo hakata kapor sa pe skor hakata kapor ngin sa shubi bro ban krong ban krong ru don chure ban ai ya kata ji krong jongi don chuil bala ban yarap ai jing krong jongi na mar bro ngi kardu belalut ngasngau si sisa ban pai ba ki pai ba jungi jela jungi hadu mentaru kidang don ki pai ba ki bom perstu kidang don ki briu ki bom perstu ya kane ke jing ya kane ke jing bom ler khau jong ne ke sarkar jong ne ki seng bidon ha sarkar ka kam ka jam ka lat yo kam yo jam kimla ban wanra henry ki wanra bai tang ya ki kam pen subha ban klet ya kita ke jing ban klet ya kita ke jing duk jing kerdu wanra bai ya kita ka tamsa ka ban pen kemen pen khi ya ki ba ya ki nong ya kita ki briu ki besu tenat ya kata ka jing ruai ya put ka tem ala nungin kendit benriu ala nungin kendit benriu lada mentang im ya kendit benriu ong lada mentang idang ngin dang yai yero sa ya gani ke sarkar ya gani ke seng bidon sarkar kan sapoi kapor kaba ngin sa babe kala hadin habut ngin sa syukala long kita ki briu ki ba ha khadu ngin ha mi na kene ke jakala jong berliwat bela seri nang wei don ki perlok ki perjor ki basu yero bai tang ya kene ke sarkar bagala ban ice cream kebala ban wanra ya ka roi kapar ka ai roi ai par tang ne hang tai yero pede la kum bagala lut ya baro karoi ka parong kene ke jing la jung ki ban sam ban pen puyo ya ki kampen roi rong tang haswa election la de haswa election MP la ne haswa election MLA la ne haswa election MC tang katahi katarong ki pen poi scheme ha kita ki benai ha kita ki ski tang ban pen bi yo pai ba bagi pai ba kin du biro ya ki bat kata ke pisar ong kabaki wanra igilat penroy kadai da karam sudah kabangi hi pai ba ni haban siu ya kata da kaba ni hap siu ya kitak behe donru ki pai ba ki ba hapden ba ki i ya kejing trot ki i ya kejing sensar ka bom long ka bom man hadu kata katar nrei tang namar ba ki i kila yo jing mentoy simet kim perkhat su ya ki babun ki balang te ngangai skam ba da ka jing mi jonga shakmat ban kran ngangai skam ba ki badon hi ka min sim ya ka jing mut jing perkhat go bai ki badon hi ka jing perkhat ka babha kin persang ban skutho kin persang ban ting ban dang ya jit ya gani ki seng ki bidon ha ka di ka sarkar MDA 1 MDA 2 te perlo bi ngasngo ban ong epi nang ne shakmat ngin ap khmi linti da ki bethamai om shu na kini berim om shu bangin ap khmi linti na kini berim amar balai kane ke jing khlem jong ni sora kadi ka karkhana sna do bilar sora ka de lupa ka jing
le kaba la itu lupa bagane ka sorkar kamla ban pen mentoy yang ipajba nrai kade ka sorkar ka pendu nong yang ipajba te tangi di kintin perlok biye khoblei shibun khoblei shi jarngu bat so komen penmi la jong kusur phi ki babai ki jing mut jing perkhat ai gi komen thar thar wat ai lat begini ki menre i seng seng ki badan hak sorkar kin wo ni kin wo daw kin pen pioneer da ka jing kren da ki comments da ki sur ka bom sngo shong nong rim hei ero tagadaw phi ki badan ka jing start ka jing simphang ha ka be dei ber ka kam sanchar khadar ki be thu ya ka baha ya ka like ya ka dei comment be thar thar pen pau ya jong sur kum bangaru ngam pen pau ban yo i lem ki babon ki balang tangi dik tin khoblei shibun khoblei shi jarmu